Kumta kenang ba ka jing khot kan du puran don kam yaw nong khot bat ka jing jubab jong nong sha khot deu play na mar kata wala khot bat jet ya idikon bat ma u da ka jing kan loit men sem ula ong ho oi ya ka jing khot u play menta kumne uparish pres ursawan syakman ban khot ya uban sha pen kentang do uto badai bansha penkentang lengdo soblei unwan syakmat udikan defender merthong ngadol hangne barnak loy udikon defender merthong da kajing senran ki kemi ki pa unlek hakmat uling dosan bat undam ngon kum kada kaburom bat ka kon bat un yang hakmat kat ba Reverend Father Ansam nunglang Vika General joka jalan yam nong soin un penbena ya kajing kwa bat kajing angdot jong kabalang lengdo sar badan buram kakemi bekho jengi kabalang Karpat ya phi ban penkentang yo ni uhmen upara jengi ban sim ya gadeti jong jinglong lengdo soblai Pitip ha baune ulong ubabit dor ngayang sakhi bandala keli batokit nakipaj ba Kristan bana ke jing kubur jong kitu ki balaran don keti hak ba penhe pensan penang penstat yu la sim baulong babidor da kabashanya hagachingya rap ublay try kenran padunol paniem chongi u Jesu Kris da kabor bat kay ktiar bangalayo na ublay ngajiet yaune uhenmen upara chongi banlong ulando soblay Kopai jong ublay da kajing kemen kaba kraw tongin ya roya ublay bala ai kabor ke ikhtiar hauling dosan ban ibit ban jet yau ne uhmen upara jongi ban long ling dol soblay da kaba barong ini jubab lang si hajar ngu ya me kublay try kenran Sejaru ya ublay try kenran kabenta kabaar kasneng ka kraw jong uling dosan mentau di kon unlek bat chong ha kajaka bala penkran di barong ini chong bat ling dosan un sneng un kraw yangi ki pat ba ban yaune ubala sajet ban long uling do soblay kopai jong ublay tongin sya skor bha ya kasneng ka kraw ling bai ling dosan namar ka de ka tien jong ublay ka bangin sayos ngau ling ba jong i kumbau pa haying hasam usneng u kraw ya ki kun haluwer de pai bakin im bha im ya kum taro kum juro uling dosan kum nong sarai bakli do jong ka diocese un snang un kraw bad yalam yangi ban yos ngau yau play ling ba kakten jong u knang ba kakten kan long ka syarak ka ba kedaw lenti yangi ban imbha gumta tung sa skor bat pli ya ka don don bau play un syong un sa bat ngi Tuhan men ko para bayit Sachisin ngialum saudong ban sakhi bat ban duai kerpang na kadai ka jit ka jong play kadai ka jing khot ka jong u kadai ka jing jit ka jong u yangi baro la sha khot ban long kinong sakri hakmat jong play na gabanta ki briu henrei la jit kerpang kapto kapne kita kinong kenya kinong dua leader. Tenamar kata mentagasni udikon defender unsalong ulendo jong ublay yakabau lajid yu bat sapen kentang yu. Namar klem ke sakramen jingpen kentang omla banlong lendo hakmat ke jong kabalang hakmat jong ublay. Ublay ulajid ya pidikon defender kan mau yakani ulai ya pi ya commission bapin le bapendat na kabenta kaburam ga jong u hapdeng jong ga jingyale jong kani ga jing im ha ka perthai
la khot ya phi bat la jiet ya phi ba phin long uta unong yalam ha kapris owan ha kapalan ka chong kabar banlong lando kade kata kajing long shakri kajing long shakri hakine kisni hakine ki tayo baladat ki bala pendat ya kajing kentang lando ngalah keren yakine barapor bat mentagasni ngakwa ban keren sakawai ka benta kalong ban long shakri kajing long lando kalong kajing long shakri yakiwai ujisu la keren shai wang ngawan om ban syak shakri henrai ngawan ban shakri ya kaperthai ngawan ban shakri tenamar kata dikon defender nadu mentagasni penlong shakri ya ki pai jong ublei ubala pensa ensapen kamti ya pi ha kani ka bris awan ke jong penkit kiai laga jong kakam naga benta ban shakri ya pai jong ublei om dei tang yangi kibala jiet banlong kita ki kun Kristen henrai ya baro la jiet ya pi la penkentang ya pi banlong ushakri ya baro kabar kadai kajing pen kamti ya pi ya ke kam banlong responsible kakam responsible kani kadai kakam kabakia bat kabakong santam kabau blay ulapan kamti om ya baro lapan kamti ya kene kakam banlong responsible henry ya pi ulai ya kene kabor nadu mentagasni gasni jong gajing pen kentang ya pi pilayo ya kene ka responsible ya kakam balapan kamti ya pi bantre bat banle na kabenta ka buram jong blay bat kata kibla jing dua kata kabalapan kamti api kalong ba pinlong unong duai na kabenta ki pa jong play pinlong unong kenya ya kayu khares bukoi na kabenta ki pa jong play banlong unong ya rap ya ki pa ki jong play hagabalapan kamti api banlong uta unong yalam ha ki jaka baro ban yalam ya ki briu shau play kine kidei ki bau play ula khot ya phi nalor ba ula kan khamti ya phi ya ki kam ba bun ban le kum ulendo jong play to yai kan shoi kat no mangi lei ngin sha kan shoi mano ba ong banga khlemla lani ngam yo jing kan shoi om don namar wat yau jisu ukon jong play uksud ulawan ban kan shoi kohnen ko para kajing sya pensoy kawan hangi man ka klip mat man kapor ujisu la sya pensoy henry umsem la lepop henry mangi ngila sya pensoy kanungut nangi ngila lepop ngidon kajing ya per kajing sya pensoy tangga jing sya pensoy lada manga mapi ngem ko ngu ya kata ga jing pensoy jong ksud kumale jisu ngi klem le pop uksud ulaban pensoy yang ya pi khile ya kane le ya katai tu ya kata shim ya kata bam klop ya kata le ya kane kran ben ya kibriu open rung ya ga jing mut perkhat basniu hangi kata ga de ga jing pensoy henry lada mangingin komu banle ya kata kam dei kapop henry lada ngila komu ya kata ke jing pensoy bat ngila le ya kata ka bau ksud ulaong kata ka dei kapop na kata ka dau ka don ke jing pen ngong wat le yau blei u la sha pensoy jisu sha pensoy henry sem la komu bat sem la le pop e mangi kium ki briu ngilong ki batlot ngisha pensoy man kapor ko mangalaong henry lada mangi ngi kongu kamut ngilale pop te lada ngila kongu ya ke jing pensoy bat ngilale bakla ya kata ngila kumngop hakata ke jing pensoy ngila nget ya ke jing hikai jong suet ke jing alam lenti jong u hang ne ken ngila la kalalong kinopop
hang ne ken habang ngila ko ngu ngila kalalong kinong pok Teo Paulus bukhoi je jing pule ka baar ula ken tu yangi ban kala ka bamut bat haga gospel Jesu wang to kala ka bamut ula penkut kai kane ke jing kala ka bamut namar ka dei na ka dau bangila ko ngu ya ga jing pensoi jong sui ngila ngop haga ta ga jing pensoi jong sui bat ngila le pop bat ngi sung thu bangila le pop ngi pai shau blei bat ngi kala kane ka de ga jing khot ka jong Jesu yangi man ka por man ka klip mat bangin kala ka bamut na kata ka jing sha pensoi ka bangila ko ngu ula ai hangi ya kamon balai lun ban jet pen bor yangi hause uburom ya ka kumjuru kabalang kam pen bor ya no ban long Kristan ublai pen bor ya no ban long ling do riunyam ka syong hawe pa uwe de khot ban jet ya ka dena kata kadau ba menta uling do sa ukeli yau bala sha jet ban klei ya ka juban la ka jong u Kanai kajuban lak kata si jing im kumta ombet ban berken iakan. Kokun bei Shua be pen sha pen kentang lendo so blei kalong gadai ti chong pi ban ya thu hok hakmat une upad balang ya ga jing thmu ba shisha bat ka hok chong pi ban shimti ya kani ka kam long do so blei te pila rai kot bat pida mon shisha ban shimti ya ka dei ti long do so blei kum unong trelang ba bit dor jong lendo sa hakaba Sumar bat psa ya kakenhun lang brot jong blei hapo ga jingalam jong mensim bekut Hoi ngalarai kut bat ngamon pilarai kot bat pimon ban pendep ha katkum ka jing start bau mensim bekut unai hapi ya kane ka deiti balapen kamti hapi ban pen priang ya ka ktien jong blei da ka bayalap ya kubor babha badda ka bahikai dunia ya ga jinget Katolik Hoi ngalarai kut bat ngamon pilarai kot bat pimon skem ban penbenta da ga jingru blei bat ga jinget ya ga jingim ya ga jinghikai bat ga jingle jingkam jong Jesu Kris na ka benta ka buram blei bat ya ga jingkiu wirat jong gipat Kristan ha ga jingim blei bat ga jingai bat kamtam ya ga jingknya Eucharis ya ka sakramen jing mapop ka jing pen Yesus kat kum ka jing ikai pateng jong kabalang Hoi ngalarai kut bat ngamon hilarai kot bat pimon skem ban imsngi bat ban duriap lem bat ngi ya ga jing duai ban dub yo ya ga jing snai ublei na ga benta ubabun balang ya bau bleihi ulapen kamti hangi Hoi ngalarai kut bat ngamon Pilarai kot bat pimon skem ban ya sok teli telan man lakasngi badu kris ulendo orang badu ubala terwa ya lade kumujing kinya batlem hau blei ukpa bad lem bad u ban pen kentang ya lade hau blei na gabenta ga jumpen im yau kun ban riu Hoi ngalarai kut bat ngamon Kabenta kabasau kajuban lak ban kowo ublei leng bau Samuel ula ong haus imsong da shisha ka jingko ngu ka kambha ban ya ka jingknya kamla ban sashkor ban ya ka klen kiblang ka jingko ngu ka penpau ya ka jing snaure ya ka jing ya ka jing burom bat ka jing kloi ban la ya ka balapen kamti menta kumne bala shajet un let ban dam ko seu hakmat uling dosan un bu ya laki kti balapen dai ha ka lohok kti uling dosan ban klei ya ka jingkular ka jongu hikular ban buram bat kongu yanga bat ya undong mi pateng jonga Hoi ngakular skem bat ngakloi ublei traikan rat
ubalas dang ya keneka kam kababha hapi un pendar janai yaka. Kajing kerpat ia kiriu kuat ban yasnok tilam. Mentaan sosiang yau selia bandap pelup nong siapen kentang. Kumtala kerpat ya baro bandam kosriu ladala di bom lapat pilaban yen bad ban yasim bentalang ha kane kajing kerpat ya kajing ya side lam jong kiriu kuat. Kabapen ken mau bangi don kam berobor ya kajing ya rap kiriu kuat nabnan. Bawa iti ala de hau blai batang mau ubala bansan bor ya ko paju blai ku bau jisu lasden bat bisa halor kading penalai kenta lam kenyum warsi kentendro namar kajing e jangi mangiru tongin sasi tom kendiat banturwa ya kita baro kum kajing duai na kebenta ubala saja wat penlano ya kajing thai kajing drum bar kajing pang jong pi ha kan kapor henrai to turwa hau blai kum kajing duai benta kum neuling dosat unwer ya kipai drungai ban kaang sau blai ba un ya rap ya uneu bala sajen na kebenta ka kam ling do so blai kebayang uling dosat un kenar ya laki kti banduai hau blai Kotrai kenrat ko blai chungi tos ngap yangi bato the kerhai halor une khun chongme ya ge jingker khu chong men sim bakhu bato pen khamti ha u ya kabor bat ka ikhtiar chong ga jinglong lendo so blai nang bau ni yau ba ngiterwa hame ko pa bait pun un yo name ya ga jing senran bat ga jing pten lenti bat ga jing kerku silenter ga jing im chongu dau kris utrai chongi amen tongin ya yang baro kabenta kabasan kajing bukti ban yo ya mensem bokoi kadak kasien jong kajing duai kerbat ban pan kajing kerku ban pan kabor nau blai halor basabot kadak kajing kerku kadak kajing penkamti ban kadak jong kajing ai yang mensem bokoi Petrus baru Yohanes kilabu lagi kti hagi Kristen nong Samaria bar kilayo pdiang yang mensem bokoi lingba kajing bukti la ai hangi ya kijing ai kiso bat kisap kijong mensem mentau ne barasajit un yang bat un laj bandam khoseu ulik dosan un bu ilaki kti halor ka kle jong un ne bala sajet ha ka jing jarjar baro kiling doso blai kibaya don lang haduan kin bukti ha ka jing jarjar halor ka kle jong un ne bala sajet ka bakhu ko blai baron bortam ko blai na bom chukut meu balong ka tolong bat ka thamai jong ka buram bat ka kardan long priu man priu meu balong unong sambenta berunong the kerhai yage cingai e baro phar meu ba kaperthai kamaryang kami mami dau ba kiai ke baro kilane bat kiskam mame ken babu bathung haki kerdan ba pher ya kinong mi nong rap ba kerpang jong khun jong me uci sukris ta ka bor bat ke ikhtiar men sim bakhut kenang ba nanduk penlong kur lengdo yau pa chome nadu kajutang barim lami kikam balaseng labu da kanyam karkom ketika kenjablai hadien bamelatung yau moses baru aron halor upa chome ban sensyar barban penkut penkentang yau haga jing emblai melajid yakirang kensai haka kerdan bat kaburam ka ijot kababur ba kindon lem batki ban yarab yaki haka kambaro
kumta kari kenja melaat bat me ha ga chingalong kawai jong men simbakut play chunam la chunam. Amen. Kabenta kabanyau, kapong jan ling do soblay. Kupai jong ublay, pila ban syong, buat perlong kajing duai kabajar jar. Kat bau bala syapen kentang, unyen bat let sya kajaka ban syapen pong jan ling do. Da kajing ya rap lem ki kimi kikpan, bat uway uling do soblay. Kajing pen pong jan da ki kimi kikpan. Kapen kan mau, maki kimi kikpa ki day kita ki bala pen kup pen sam. Pensop penspanya i habai dang kenlung bat mentra sachi sen gen penku pensam da ka jan ling do ka ba penpau ba dei tang uling do jong ka kur ka jan han rai uling do jong ka balang ka jing phong jan ka pen ken mau ru ya ka jing e jong ki kimi kik pa bat ka jing len la de jong ki namar u khon. Habala dep kajing pen pong jan ki kimi kikpa yen pen sat ya ka kti uling do thumai kadak kajing khuat kajing suban ban pediang baduk terwa khuat ya ka knya ka kriam syau blai klam bet pengen kapen ken mauro ba kumba kila pen sum pen saja i kat bai dang ren mentaro kin pen saja ka kti shwa ban pen khamti hai ya kajing terwa knya Ikimi kikpa kin pensat ru ya usnyo ban penpua penping ya i kabat ru ya kajing penbet ya karukom perkhat perdan kajing long renti ha kajing em mensem haden bala penpong jain la pensaji kikti bala pensadi usnyo ikimi kikpa rengkat baruling do kin wan it ling do thamai hakmat ling do san ba dai syu jong kaying kasam hanrai jong kabalang kabenta kabapra kajing pensla ya kikti uling do so blai bathmai undam kho siu hakmat uling do san uban pensla ya kil hokti jong u da kumpniang krisma ka umpniang krisma ka dei kumpniang balasna na ka umpniang olip bala klelang bat ka balsam iube ya ka ne kumpniang la pensla tang ya kisem kiling do bat ki prophet kadak jong kajing penklan ya ka mensem ha ka banyan le persya ya ka pok bat ka jing sneu baro gumta limba ka nei kompnyang la shan shap ha u ya ka dak ka bom dam syo ka jing long ling do sha bom jukot kum umel ki sadak uling do jong ublai baling ba jong u un samro ya ki jing ai ublai sha ki pa dreu ngai Go try chongiu Yesus Kristus yau ba ukpa kula pensle dau mensim bakut badda kabor unri un sumar ya pi ba pintu penkut penkentang yau pai Kristan ba pinterwa ya gajing kenya au play kabenta ka ba kendai ka jing pen khamti yau pu bat kawan ha ka ne ka por uling do san un sa pen khamti hauling do bathmai yau pu bat kawan kajing pen khamti ya kini baro ar kadai kajing ai bor jong ling dosan ban kenya ya ka Eucharist kumbau Christ ula ai bor ya ki apostol ha kamit kawai ka bakhado to le ya kani ban ken mau ya nga ukpu ban kawan ka badai ka met batas namu Christ ka batheu ya ka tolong kajing em Kristan to pediang ya gajing terwa upaj bakut ya gaba piterwa hau blai try kenra ga perkhat badas nutu bha ya gaba pile penyadai dur ya lede bat kanyam karukom gaba pi pendap penyadai dur ya la gajing im gajing maya kading pena utrai Hai ko mai ko pa ko men ko para ko kur ko kha ko lo ko jor ko pa jang ublai to gini ya kemen gini ya risa da ke bayi thapti lang bat ka we kila ma shajrong
Namar mentang ilayo sa wailing do so play hakabalang long uksiang hapdeng ubreu ban ublay. Hum kadak jong ka jingkemen ban ya roy ublay. Togin ya kawe ya kilama sa jrong da ka jingkemen. Ban hakaju kapor hakane kapor ngin sa penher. Ya kaparo kabadai kadak kasir jong umensiam bokoy. Kabenta kabasi pau kajing ya piam bat kit bok kit riang. Kaba kakwayar kanang ruaya ro ya ublay. Mentau ling do sat un piam bat do ya ling do so play bat kumai. Bat ukit bok kit riang ya u ringkat lang kiling do baro ibaya don lang menta. Kajing ya piam kadai kajing ya e. Kajing piam slow bahasa kakan hun ling do. Kadai kajing kit bok kit riang bat kajing kersian mar keliang. Kiling do kiling biang ai ki bok rubiang ilang do bat mai ka kerupat ya kito kiban serai ki jing terwa makin yang lupa hal mai yang lupa hal mai nak ta sawan lupa hal yang pedang. Mentah, togi.